Ki sur thiang bad sur kynud ka kynhun rwai ba pawnam ka jylla ka Kids Terari na Nongstoiñ hynnin ka janmiet ka la pynum ïa kiba bun ki paidbah nongpeitkai khamtam ki hep rit nalor kiwei kiwei ki nongrwai ba pawnam kum ka Ratam, ka kynhun Hills of Praise bad ka samla kyntiew Lin Mawphniang ryngkat ka jingshim bynta lang da ka kynhun rwai jong ka CE Society Balang Presbyterian Umling ha ka Food Fest cum Gospel Concert ba la pynlong da ka Balang Presbyterian Umling. Kane ka ïew ïadie ïathied ka la thngan mynhynnin ka janmiet da ka jingtud ki paidbah ha madan football ka shnong Umling ryngkat ka jingpynshongshit kitei ki kynhun rwai ba paw ka jylla ban ïadie ïathied ïa ki jait jingbam bapher bapher bad ki tiar ki tar namar ka Balang Presbyterian Umling lyngba kane ka ïew ka don ruh ka jingangnud ban pynmih pisa na ka bynta ban tei ïa ka ïingmane jong ka balang ha katei ka shnong. Ha kane ka janmiet la sakhi ruh da ka jingdon lang u Tymmen Basan Mayralborn Syiem ba dei ruh u MLA ka Nongpoh, ka Kong Rona Khymdeit, MDC, u Raja Brahma, Project Director ka DRDA bad kiwei kiwei ryngkat ki nongïalam balang ka Balang Presbyterian Umling. Ka balang ba ki jingkyrkhu baroh. Ki paidbah. Te nga don tang kine ki ktien ïa ka ban ai khublei. To khublei shibun ïa Bah A Wahlang, chairman of the committee. Ki ban ïa la khot sngewbha ban ïa la balang ban Jong phi ha ki bynta bapher bapher ban pynthikna ba kane ka program kan long kaba jop. Ngi sngewthuh biang biang mynne haba ngi ïoh ïa ka lad ban ïashim bynta ban mad ïa ki jingbam kiba ki nongshong shnong, ki dkhot jong ka balang ki la pynkhreh. Katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban mad ïa ki jingbam kiba bang, kiba la pynum ïa ki thylliej ki ryndang ki jong ngi ba ngin bam ïa ki. Naduh ka tandoori chicken, haduh u pani puri, haduh ki jhur ki jhep, ki jhur psem, bad ki don ruh ki stall kiba die ïa ki jaiñ bad kiwei kiwei de ki jingbam kiba pher kiba pher. Kane ka pyni ïa ka jingïatylli ïa ka sap kaba phi don ban pynthikna ba kane ka program ka dei ban long kaba jop. Haba ngi ïakren shaphang ka Food Fest lane ka Gospel Concert, Ka jingthmu kaba shalyndet jong kane ka program ka long ban pynmih fund. Ka mut ngi kren shaphang ka jingai. Ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Lane ka jingai, ka jingïehnoh synñiang ïa kino kino ki kam kiba bha. Ka jingshakri ïa u paramarjan ka long ka jingshakri ïa U Blei. Haba ngi kren shaphang ka jingai, nga sngewkmen ban ïohi ba kiba bun ki dkhot ha ki kynhun balang bapher bapher ngi la kylla katto pyrkhat na kaba bha sha kaba kham bha, ha kaba ngi la kylluid ka rukom ïa pynmih, ka rukom ïa ai sha ka kam ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïalam jingmut ïa ngi bad ka ong, suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Bad ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka jingïehnoh synñiang khamtam ha kaba ïadei bad ka jingai kawei na ka shiphew. Bun na pdeng jong ngi ngi ju pynmlien ïa lade ha ki longïing ki longsem na ka bynta ba ngin noh kawei na ka shiphew na ka jingmih kaba ngi don.